Ba, lada pitrai ha kanu kanu ka kamro. So bahase wat rung ha ki kam sniu. Balai hep hiang mnta. Pitharai ba im tipse. Ngan trengan belabet bat kan wat dawai hi. Hadu ba pinda yo ka jingkot ka bapura. Tang ayo ya ka jingkot ngam yo ro ngam milei. Tang baka ko asisha baka kam jang pi kadei ka bahok. Ngala persyang kenyap. Ban wat kum kita kikam. Tang babun sin ka kam ka babaha. Nyahaban lek da kikam ki basniu ban yo eka. Bat kam dei ka basuk. Bangin yo tang ya ka kam ka baspo hajar si banairu. Nyahaban aish polak. Tingi ki badok in yo na eke nya kata. Ban seban haban rong hikam basniu. Ta bala biang nayam. Nga itu ba film sup ka mensiam. Ngatip ro ba fitri ki kam sniu. Hep. Nga kwa ipi ba pin longkum ki weki parakhna. Pin set pin klan, pin lech school. Nada nga ban yap ro. Ngan yap ha ka jing sup ka mensiam. Banyak ka ba pi rong ha ki kam sniu. Tang na ka benta jonga. Hep. Ngam kwa kata. Ngahaban thau kilat na benta jong pi.